Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo ni Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Na marbaya ka outpatient department kabadan habernihat community health center lahaban khangshwa shipor ha kabaladan kinong tre kini kecaka ajing sumar kibara syakta ha ka jingpang klam covid-19 badru halo ka jingkiu stat jong kini ka jingpang ha ka than bernihat hado khanapara nakaliang jong MLA ka jirang constituency ba sustenance sotun ha ka arpui trik naitung arjar arpo ulapha daga jing tho shu menteri rang ba ka jilla konrat ke sangma bat shu menteri katnat ka koi ka khia uba Alexander Elhek daga bakerpan bakin shimkhia ban dang pen khlan chu shu ikilat jingeda bat ha ka ju opor ban dang pen bon chu shu ikinong trei panyo pleno ya ka OPD jong kini ka CSC ka badan ha ka shnong bernihan ha ka jing kren bakinong tho khubor ka Ribhoi district uba sustenance sotun ula ong baka dagu la pelong ya u ban shimkhia lor ni kam kalong men kerpat ek sarkar bahkan le ai no mardor shwa bandir kapor ini batu covid khatandai hakini ki area jong ka bonihat tamun kushi bari dua khanapara bat matang la yo information na ka habide bekasnong ultrangar ladon ki bala yo infect new virus te nakliang jonga kum MLA bat hagaju kapor ngalapan jor bat ngakintu ke sarkar ngalai ka petition sa kasoka sa honorable chief minister nangta sa minister jung ka health ba hakabide bat ka jingyo yung nuknya lingpang ha ka bonihat PHC staff ki badan ha ka bonihat PHC ki badai pedikmi iki ya ki area baro ki bakentuk ya ka population ka ba umduna ya ka sanpo wajar te hakabide ba kini ke jinglong jingman namar ba kate ka PHC ki lahab bankang namar ba adon ki ba lalong infect no new virus bat ki staff ya ble ka quarantine te hakabide bat kini ka jingkhang ya ka bonihat PHC ka lalong ka jingdunong ki paiba ki nongpang ki badan hakite ki than bat kumju nga halo kini ka phang ngala tho sa kasokar ba kinpa ki additional staff namar ba khamtam hakani kapor kabamenta kanang mi kisni keladon kilanang mi kita ki covid patient ki balalong infected the new virus but kalong ka hadu kadagata lada ba nyimdon ya ki manpower ki babiang namar ban le ki contract tracing kamde ki basuk haba ka way ka PHC ka bakobar ya baro ki tiki area kinkhang bat kalong ka adok dagata te ban pensuk bat ban khanglat ikene ki jing posted jong ni khnyang jing pang na kalian jonga ku MLA ngaladak banjur bangal kapa de sarkar lengba u ka health department ba maki kin haban le no employ ban pa ki additional staff nang ban la ban te la kam ke bide bat ke jing posted jong ni khnyang jing pang